Kanigade ka Akashvani Shillong ka khubor ban pulidai Alvarin Kharwan lang. Ki mat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Menteri rang bak duk Narendra Modi ula ong baka jing hiar haka jing don ki bapang TB hakari kadai namar ka jing kit kliat jong kari bat ki rukom trekam bak hampir jong ka. Ka India kadang ya hakalunti jong ka jing khie jing san ka banang kantiu ya ka sajrong ong menteri ki kambari USJ Shankar. Thrang ka Meghalaya banyo biang ya ka nam kum ka shlam puli ka bapaw nam ha ka thain chatay lam ni bat ka Meghalaya kan sia kren biang bat ki bor pnya ling soin ka sarkar pedeng ban penhe shu ya ka kat ling soin ha umroi ki khubor ki babnya menteri rang ba do Narendra Modi ula ong hanin ka sngi ba ka jingduna ki briu bayo thamma ya ka jingpang TV bat ki ba ka ni ka jingpang kalawan phai biang ka dei na ka daw ka jing tre shitom met bat mansiam jongkari India bat ka jing tre shitom ban wanra e ki rukom tre kam ki ba kham phalla katba unang ai khuble halor ka ni ka jing job Modi ula ong bada ka jing ya tali ka sarkar kan beteng ya ka jing tre jongka ban rat deng khong ya ka ni ka jing pang bat ban penlong ya ka India kum kari ka balalai na ka jing pang TB kat kum ka jing tip balayo na ka World Health Organization WHO ka India kala sakhi ya ka jinghyar da khatnyo point hnyo na ka shispa ha ka jingdan kinong pang bayo thamai ya ka jingpang TB bat ki balayo kempang biang ya ka ni ka jingpang kani kala long habale nujor ya usnam 8000 khatsan hado 8000 arpulai kat bah ka perthai barok ka we kelum ka jinghyar kala long da pra point lai na ka shispa Menteri Katnat ki Kambari Dr. S. Shankar ula ong hanin kasngi baka India kalapan kriya ya ki matrekam ki ban kentiu shushu ya ka jinga day hapdeng ka India bat ka Australia haki por ki ban wan. Ula banjur baka ni ka jingkala haka jinga day hapdeng kini ari kamday ka bala shuja kumto. Hanray kalawan ng baka jing tray shitom bat ka jing thrang hir kinong yalam jong kini ki riboro arliang. Habakran bat kinong India ki basyong basa ha Australia ka jingyalang ha University of Queensland ha Brisbane Australia Shankar ulaong ba ka India kadang ya hakalanti jong ka jingki jingsan ka banang kentiu ya ka sajrong bat ka kwa ban ya san lang kumbalong lem kiwei kiri ka perthai uni menteri ki Kambari udang don ha ka jingle jingo basan ngilenter ya kari Australia menta hadian kani unsalet sha Singapore ha ka pratarik menta ubnai naiwiang Ka Joint Action Committee na apruai tali kishnong ki bahap hapo ki jaka tap vote jongka misei lang dong nai bat maus mai ka thamu ban penlong ya ka jingyat ka bajar jar sha office ka KHADC ha ka khandai tarik unai wiang ban persha ya ka jingsha kanthop jongki dangshen hapo ka rambrai jerngam constituency chairman jongkani ka committee uba Jeremiah Dakhar ulakan tho ya ka jingsnap menti ka KHDC halor ka jing pen snow jongki hakaba kila dawa ban pen phai biang yak tei kishnong shaka mountain road constituency kumbajulong menshwa ka jilla Manipur hinan kasmi kala rakhe ya ka ningol chakauba ka balong ka wei na kismi kerpang bala jurakhe na ka benta ban te song ya ka jinge iye hapdeng ki hinmen ni parashin rang bat ki hinmen ni parakan thai Haka baya day bat kani menteri rangba N. Biren Singh ula ai khuble ya baro ki barakhe ya kani kasngi kerpang ula benrap ba kani kasngi ka penyajan biang ya ka jinga day jongki khun kan thai ki belami na yeng ban letsa sha ka yeng kiao bat la ka yeng kemi Singh ula ong ba ka Manipur ka long ka jilla ka badap daki jaka ba itanat rangkat ki jaj benrio ba pher ki badan la ki jongki dostur ba ki kol short ula kan tui ki pat nong snong ka jela ban wan ra biang ya ka jinga iet bat buram mar kalyang bat ban wan ra biang ya ka jinga tli ha ka jela kani ka dei ka Akashvani Shillong ka bawalam sa phi ya ka khubor Ka Meghalaya kala julong kawai na kislam bapaw nam haka puli puthi haka thain chatay lamingi jongkari India hanray menta kala sakut hakiding pengkyang ban penkhi imbyang yakatay ka nam bakala juban ki samla pule ki dan ya ka jingkermen ba ka jilla kan yo byang yakatay ka nam bakala duno
But Vice Chancellor ka Nehu Professor Prabha Shankar Shukla ulaong ba ka long ka badan kam ban wanra ya ka jingkala da ka ba penbaik ya ki ding pengkyang ki ba ka jala ka ya kandu ha ka puli puthi. Habakren bat ki nong yalam na pedeng ki samla puli bat ki nong trai sarkar. Shukla ula banjur halor ka jingdan kam ban pentrai kam ya ka National Education Policy arhajar arpau. Da ka ba kan tiyo ya ki jai ktien jong ka thain ki sap trai kam jo ki samla bat da ka ba penslur ya ki karkhana ban wan ya trai lang bat ka jala. Ulaong ba ka jingdan jong kumba prapau tali ki college ki bela penias no bat ka Nehu kan wanra ya ka jingkala ka badan kam ha ka puli puthi ha ka jala. Ka sarkar Meghalaya ka thmu banya kandu yaki he katnat lingsun jong ka sarkar pedeng hadin ka election shiteng samai ha gam bigri banyakran halor ka jingpen he ya ka kat lingsun jong ka Shillong ka badan ha umroi. Menteri katnat transport uba sniaw bhalang dhar uliat ho ba haka jing yalang ka bamanswa bat ka Airport Authority of India layakran halor ka jing terwa ban penhe ya ka kat lingsun haka bala IT ru ya ka feasibility report ka ba kadaw shai ba ki lingsun ki ba kham he ki la ban hiar khandaw ha umroi klem dadon kam ban ti ya ki lum ha ka ni ka jing yalang ka ban salong shen kan sadon ka jing yakren halor ki kendon ki ba don kam haka ba ka jalla kadang don kam sakumba khan riu eka ka jaka nagabanta ban penhe ya ka ni ka kat liang soy ha umroi bat ya ka jinglot on bay da ka sarkar pedeng ka jingat state walkathon ka bala penlong da ka jingat trailang ha pedeng ka BSNL bat ka Bharti Hexacom Limited kala long hanin ka step ha ka por prabaji nadu ka office jongka GMTD ha Shillong ka jing thmu jong ka ni ka jing mare ka long ban kentiu ya ka jing shat jing klan ha ka bormet ban wanra ya ka jing singaw ya jan hapo ka sno ka thau bat kumju ru ya ka jing kit khli hapo ka imlang salang la panchlori kinong yeshim benta na kirta ba pher ban yeshim benta ka ni ka jing mare ka ba kan thop ya ka jing ele kai bat ki jing ba pangaru ka walkathon omtang ba ka kantiu ya ka rukom em ka bakoi bakhya hanrei ka longru kum ka lar kalanti bat pensngo thu shaphang ka jingdon kam jong ka jikit khli ha ka emlang sa lang bat ka jingya trailang Menteri Rang Badu Narendra Modi ula ai khublei ya duma boko hadien ba ula shajit kum president kari Botswana ha ukurwo ai khublei jong Modi ula ong ba ukhmi lenti ban yo ya trailang bat president ba thammai kari Botswana banang yai pen khlain bat pen scam shu ya ka jingya dei ha pedeng ka India bat ka Botswana ha ka wei pat ka khubor Menteri Rang Badu Narendra Modi ula ai khublei ya baro ki parari ki barakhe ya ka bhai duch ka balong kasni kirpang ban te song ya ka jingya i chipara ha pedeng ki hinmen ne para shinrang bat ki hinmen ne para kan thei Modi ula ai khublei ya ki shipara ha ka ni ka sngi bat ula kerhu kerdo ba ka ni ka sngi kirpang kan nang kham penjan shu ya ka jingya dei ha pedeng ki hinmen bat para kan thei bat shinrang ban penkot ya ka khubor sa shisen pat kimat ki bakongsan Menteri Rang Badu Narendra Modi ula ong baka jinghiar ha ka jingdan ki bapang TB ha kari ka dei namar ka jingkit khliak kari bat ki rukom trei kam ba kham pher jongka ka India kadang nya ha ka lenti jong ka jingkhie jingsan ka banang kentiu ya ka shajrong ong Menteri ki kambari Dr S Jaishankar Thrang ka Meghalaya ban yo biang ya ka nam kum ka slempuli ka bapaw nam ha ka than shatei lam mi bat ka Meghalaya kan se kren biang bat ki bor penya ling soin ka sarkar pedeng ban penhe shu ya ka kat ling soin ha umroi bat katung ila poi ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong ha ka por prabaji ni so ba ka Delhi station na ka banta ka khubor ha tin Hindi ka ban bot pat ka khubor ha tin phareng ha ka por pra khasan minute ngi pen kan maru ba ka por pra shiteng in wan phai biang sha ka ni ka station jongi na ka banta ka North East News ka ban wan chapi ha ka tin phareng kani ka dei ka Akashvani Shillong